Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Kuwait ni Jingdeng bas ngau phalla klaja hakot putli Bero district Jingdeng Rajasthan habo khonum Ailad sendan Tdot bagi pat ba kin Thang ke met yap ka Kmie jong u kat ba kim pat IT hu ye ke Jingdeng Rupa jong ka Kmie kedika Jingdeng ka brashi trio AA de ka khubor kla sapriang de tat hadin jing sapriang ki video ha social media kinong shong la pentep ba ko ke temen ka bratip kerteng kom ka buhuri devi kala khlat akalai tri ujumang kada nyungut ki Khun ndrungut ki salang hajo kadbo wipat bratip kerteng kum uam prakash usa la ka jong karang ka jingya ka ja ka bla line south dem hapdeng uam prakash ba ki ndrungut ki ba shipara bat u namar ka jingya kini ki jinan jing em jong ki Kmie pa kumaga julong kru kom jong ki breu ha ka te kishnong anda ka breu kala yap ki law ki jineng siar ki Jingdeng Rupa jong ka ban IT show Khun ba hedo lale ru komtai ka bhuri devi ba de Jingdeng sia Rupa ka Kmie la show Khun rang ba ugi dhari uom prakash chula satsia nandrei usnga bed bat ha ka por bara ekamet ka Kmie ru ura lang hindrei los dang ban le ki kam khalla tat anda poi ha ka jaka Thang Ailad sendan Tdot yikinong shong shinong ban Thang ye Kmie jong u haba ki persang ban tanya u uki pen ban halo ki ding thop ki bla pen khre ban Thang ye Kmie bar uthia sendan hangta udawa buun Ailad ban Thang detat onda ki IT hu ye ki Jingdeng Rupa jong ka Kmie kini ke jingpen ibor baru prakash klane ko maar kanta ai bat ha ka ba khaddo klawan ra bat ai hu ye kita ke Jingdeng Rupa bat ulasha ban Thang चीज की बात है